ka jingyo ka jela ya ka jingrai la ka jela lani ka state anthem ha ka arpotri kula lingkot arja arpusaw kalawan ra shibon ki jingkan tho na ki babon mat kumjuru na ki sengsan hima baper halor ka jingbom sha kan thop lang ka krien jantia kumba sha kan thop ka krien khasi bat garo haka halor ka dia unong ai kitien ka sarkar MDA2 uba polling do ulami sikmat ban pensai da ka baang baka sarkar ka klempen Kenya ki kendon bat la le kat kum ki kendon an ki bala ai da ka yeng dor bar thau an ka jilla habakran chikilat pathai kubor ha ka no phais ngi jong ka arphulai tri ko kula lengkot arja arpusaw uba polling do ulong baya ka state anthem la thau kat kum ka nongrim ka bala don ha ka Meghalaya Language Act arjar san Nalor kata ulong ru balada ki kwa ban penlong politik sekene kidi ban tip ru manu bawan ra ya ka ak bat manu badan ha ka por bawan ra ya kane ka ak Sarkar ke jongi kamde ba ka le la ka jong kaman andrei ngi but ya ki an ki kanun ki ba la pentre kam ba la pediang hi da ka dor bar thawan jong machala ha ka jingi dei bat kane ka state anthem namar ba ka dei ka official anthem jong ka jala Meghalaya kedi bandan kanu ka an ke banlong ka nongrim har lor ka ba ni pensyong ya kene ka an ti ka nongrim jong kani ka anthem kadai kani ka bangi tip ya ka kum ka Meghalaya State Language Act arhajar san Meghalaya State Language Act arhajar san kadai ka ba la menjur da ka yeng dor bat hawan bat klayo ru ya ka jing menjur ke jing soi ke jong ulan ha ka shitrik u benai me arhajasan ti kani kat kum ka benta ka ba lai ka clause 3 ko ong ba ka ketien Haring kan long kan beteng ban long ka ketien sarkar jong ka jala Meghalaya bat ka kendon ka basau pat ka ong kumni dar penwan ya ka syaka khasi ong ba klem da Kenya ka ka bala ong hangin te haneng ha ka kendon ka balai ka ketien khasi la ban pendon kam kum ka associate official language lane ka kimtien sarkar benrap nak benta baru ki jing temu ha ki district ki subdivision but ki block level office jong ka sarkar jala ki badon ha ki district jong East Khasi Hills West Khasi Hills Giant Hills but riboy ya ka kitien garu la ban pendon kam kum ka tien sarkar benrap nak benta ki jing temu baru haki district ki subdivision but ki block level offices ki berana East Garo Hills West Garo Hills but South Garo Hills kani kedai ka an ke ba umdei tang ba kalale ka cabinet hendai naga cabinet lam jur ya ka draft bill ya ka bill lale bu ha assembly kumba pitep sisen ba ra ke bill ha assembly ka don ka jingga tainia lo jong ni bill but adien jong kata ka jingga tainia la menjur lang da assembly ya ka ni bill but u governor usai ka jing menjur ka jong u ha ka shitrik jong u me arhajasan but ya ki rule hapo jong ka ni ka act pada lashna ha kasnam arhajar pra te kamdan kanu ka ba ngile ka ba palat ya ka ba lapan kambor ini dakaan bat kani kedai kaan ka ba boro kinro pongot ki MLA kilayo benta ban puli bat kilala ban sim benta ka debate bat kumju uru haka sarkar kidon kinong mikmat na boro ki benta ki district bat ki tanjong ni ka jala ka jongi ka bomot ba makiru kila depan puli kila depan ai la ki jongi jing snow ki opinion bat hadin kata ka sapai syaka assembly banyak debate bat nang tu ka sayo ka jing mendio jong lat jong ni jala ha ka jing shisha ka long be kumni kanya ha ka cabinet te ngila bu ya ki copies jong ni ka official language act but
kamde ka act ka ba ngashna bangal ni usna manu individual kade ka act ka balawan ra ka cabinet hakata ka snem arajasan na ka cabinet kala le assembly na ka assembly kala le governor te member bakrani kata don bendalang haka kabinet haka takupur te ngan mula menjubab nam tajuk okay pi ka jing temu jongan ke jing ruai kalong panuan ra ya ka jing ya teli apa yang kijai benrio jongan ke jela but dei na kata kadau ngisngo ba ka ketien ke jongi ketien kasi dei ka ketien ke ba shibun ki ramba ki ba mi na thain penar kila dei nong thokot ki jong ma ati romba jomba Gilbert Chulai bat kila dan bendaru haga jing yaksa ban penyo ya jing itu ya ketien kasi haga kernet bapra jong ka riti senchar de lada manu pada kiwa mentawan penlong political issue ya kani kira pentip ru ba haga ni ga snem melawan rakyat ni ka act manu bedon hakabor manu balai lam ya ka sarkar ke